Khublei ïa phi baroh. Nga dei i Kong Adeline Syiemlieh, iba shong ba sah hapoh shnong Kuinai Nongladong, Ri Bhoi District. Nga wan hangne ban buh lem ïa ka jingkyrpad na ka bynta ka khun jong nga, iba pynwan Ip Syiemlieh, kaba leit ban ïakhun ïa ka Miss Tourism Queen Worldwide hapoh Philippines. Bad ka final ka dei lashai ka sngi. Te nga la buh eh ka jingkyrpad na ka bynta jong phi paidbah baroh, sngewbha ban ai lem ka jingkyrshan ïa ka da kaba vote ïa ka, da kaba phin leit ha ka link page jong ka Miss Tourism Queen Worldwide. Katkum ka jingshisha, ha kine ki sngi ba la dep, ba ka khun jong nga iba pynwan Ip Syiemlieh ka la ïoh ïa u sash jong ka South India. Kane ka jingïoh jong ka ïa u sash jong ka South India kam dei ka jingleh ka jong ka lane ka jingkwah, lane ka jingkwah jong ka, hynrei nga kwah ban pynshai paidbah hangne ka dei kane, ba haba ka khun jong nga ka la poi shathie shapoh Philippines, ba ki nongpynïaid hangthie ki la ai ïa ka da utu u sash jong ka South India. Te na ka liang jong ngi ba ha ïing ruh ngi la lyngngoh bad ngi la contact ïa ka, ngi ong ba balei phi ïoh da, phi deng da utu, hynrei ki ong ba mei, i ka jubab jong ngi ka long ba mei ngim lah leh ei ei namar ba hangne ki la pynkhreh da une u sash, namar ki poi ma nga ki la ai da une. Te la buh ka jingkyrpad man la ka sngi bapli la leit hi ban kyrpad ïa ki nongpynïaid hangthie hapoh Philippines ban pynkylla noh ïa u sash, hynrei khlem lah, hynrei ka long ei ei ba sngewkmen pat de ba mynne mynstep i la ïoh pat de ïa u sash jong ka North East India. Te nga kyrpad ïa phi ki paidbah sa shisien biang ba sngewbha, sngewbha ban ai ka jingkyrshan ba radbah jong phi ki paidbah na ka bynta ban ai lem kata ka vote ïa i, bad leit ha katei ka link page jong ka Miss Tourism Queen Worldwide da kaba phin type hangto, Miss iba pynwan Ip Syiemlieh, North East India. Kane ka dei ka vote kaba kordor eh ka jong phi, bad nga da kyrpad eh ïa phi ba sngewbha, sngewbha ban ai lem ka jingkyrshan na ka bynta jong i, ba ka final kan dei lashai ka sngi, ba ka jingjop ka jong i ka dei ka jingjop, ka jingjop jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei, khamtam nangne napoh Ri Bhoi District. Hangne i don lang i rangbah shnong ba don burom, i rangbah shnong in sa ai ka jingpynshisha na ka bynta jong ka khun jong nga. Tang kine, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Nga dei u Bhasta Lyngdoh, rangbah shnong jong ka shnong Kuinai Nongladong. Nga pynshisha ba iba pynhun Syiemlieh i dei i nongshong shnong ba pura jong ka shnong Kuinai Nongladong. Hangne nga don ryngkat bad ki kmie, ki hynmen, ki bahaïing hasem jong iba pynhun Syiemlieh. Bad nga buh ka jingkyrpad kum u rangbah shnong ïa phi ki paralok, ki parajor, ki nongshong shnong, khamtam jong ka Ri Bhoi bad ka state Meghalaya jong ngi baroh, ba phin sngewbha ban ïarap lem ban ai ka jingkyrshan ïa iba pynhun Syiemlieh, khnang ba i leit hangtei i ïoh ïa ka jingjop kaba don burom lyngba ka jingkyrshan lang ka jong ngi kum ki nongshong shnong jong ka Meghalaya. Tang kine ki kyntien, khublei shihajar nguh ïa phi baroh.